iroi try sai sin pat ngai kble pi baro hakerdeng kebadan bor tam ko jong jisu te bon na pedeng jong pi di balai komen singa pi ong o ikong te ila bahabreu menta na do balai yo breu na do bala de biatho te henreng kwa bani thu e ke jing shisha kam dei kata henre ke jing shisha ke deba kalatre kam ketu kadawai ketu ka miracle cream ma ketu ngalata menta ada ngambak lala don sau benai te henre ha kitu gi benai ki bala lek no khantam kitu gi benai telang le la itemen shisha hi te hakapor ka bang pelai ketu ka video ru ka bang ongan se tho no bon na pedeng jong pi play ong ka temen ke ko tho te henre ngai ngu yu play leng ba kanika miracle cream te ngala ipo iphing kumne te omdei re banga la de biatho ngai ipo iphing henre de bala trekam ketu ka dawai ken te kini ka dawai omdei re tang ki bala sti bala an penan kam na du khan yo snem shaneng ki penan kam ye kane ki ba yong ru ki sedang ban shai ka sne do ki sedang ban le na do be kita ye kane ka cream te ki be mi itla te ka penja ye ka jing sti te ngi ai ru shupon jat ki dawai ken tingi ai bon jat bha ki dawai mi snyu ki dawai nyu le tang ba la da penan kam pha kan mi rap re ha penan kam pha ki don ki basuta malu mala kum to kim le ru kum batai ki ong pat o ba kam mi rap re henre ki bale tikna te ki rap ba hi ki dawai piles ki dawai pangmat ki dawai jak tha te henre sho ban chimi ki dawai phi ban phone nga namar om dei re ba ong jak tha phin chim be tang ka to om dei re ba ong dawai piles phin chim be tang ka to kamon kidang don sakiwe pat kidawai ki bangan yo ban ai ban ye penan kam lang te namar kata don kam ban phone chwa nga te ka por ban phone ka dei bet khat wei baje hado san baje ting ai kidawai khat ru dawai khat u rap haun dawai khat te uni hena jongi uni phriang nyuli jongi la da dei makna ubaya rap kerki ru henre usnyu jong phi onam hap bat kam don jing ta ru ya ka koi ka khia te henre kini ki dawai chemical te ki don jing ta bet phi da ta rong phi usnyu ulong sniu dor bha henre une pat usnyu open internet open pharnai bha te henre hang ni phi nam itho ra na ma teng teng kani ka mobile ka long dokom no te henre ha ka jing shisha usnyu jonga u internet bha bangale da kani ko phniang bangale da kani ka da kutuka hena ka jongi ken te ni a ki dawai mau ki dawai gastric dawai nyang sok pet ki dawai sini bp ki dawai gastric te ka dawai bniat ka dawai ban lait ban smash tur te ngi ai uni usok meleng terkhong ru namar ba usok meleng powder ngan ong namar ba shem jing e ban shubam ba ki du ki bniat te utu powder kamur ka kham suk e phi ba pen penan kam te kumnon penan kam ngan batai hi mangapat te la phi kwa phiyo na te na po mot pran te balai ba slam ka video ka jongi hadu mentangin pa yo on like ka video ya tho ka jongi namar ba ipang itu inong le video de namar kata ka daw ken te henre la da kala der ka poru te ngan sapelaj hi namar bon philai request nga bangan pha te ubleun yo ban kur khui phi barok khot ya ro itrai